Te building na. Te building te. Te, te. Ngi shu ong ka jahaj na te, building jahaj te. Katei. Hooid, long kum Titanic, Titanic. Kawan. Hello, good morning, welcome to my new vlog. Te mynta nga ong mut ban leit shapoh DC, ong mut leit donkam, ha leit ki kot. Bad ine iwei i paralok. Ne. Ai dang. Start ïa kane, tangba kam start shuh trai. Ne, kumno ne? Kam start. Oh, ka la start no. Ai. Te ngi ong mut ban ïa leit shuwa shatei shipang. Ïa. Balei leh ka vlog kumne? Ha? Tip. Hai. Ïa, ïa, ïa. Chalo, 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 chalo. Kumno shane ïa? Ka kylluid hangtei pat ka vlog. Ïa, ba ka dei ne ka ban leit shapoh ïew phi kata ka daw. Mo. Nanti. Nanti poh Mawkhar ka vlog ha. Oh, ka dei. Ïa, nangne ka. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm Hello paralok, te mynta ngi la poi hangne hapoh DC. Kane hapoh DC kane. Te ngi ong ban leh sla hangne. Tangba ngi hap leit ha Xerox shuwa shipang. Ne kumno dos? Yang ïa ruh shapoh. Peit shaduh jaka Xerox an. Kata sha te shapoh ne jong ne DC shapoh. Ïa, ngin ïa leit ha Xerox shuwa shipang mo. Hello paralok, te ngi la dep wan ne ki dep ko. Ha? Aro la thait. Te ngi ong wat ïa leit noh, ngi la dep nangne. Mih noh. Kumno la thait ka ap? Thait. Thait. Ïa. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours. Te ngi don hangne hapoh civil. Ngi wan donkam hangne. Tangba ïa wan biang. Namar ba klet kot ha ïing. Te. Mo. Wan biang am. Te na. Ino, ino. Ino. Balei la shah tlot. Thngan nga. Thngan hi. Ïa, ïa no. Shit, shit. Ïa no. Ïa. To. Ngi ïa leit noh sha ïing. Mara thngan palat. To. Iba di, ïa, pliang. Best na. Best la. Ih, kam dei shu, kam dei, kam dei, kam dei. Okay. Adi. Na kam itynnad ine hi na. Ma. Ni la best. Ka dur pa dem dun la. Te dam don dur ki mat buh dur hi la, walai. Mat buh dur hi. Te dur. Sa buh dur hadien. Sa buh dur hi bre. Tu kan, mat plie. Best am. Ngi la wan na ïew. Ngi leit thied gift ba birthday jong i paralok. Khun pyrsa jong ine. Jong ine, ba birthday, ngi leit thied mynne. Ngi la ïoh. Te ngi mut leit noh sha ïing, jong ïa jong ngi napoh kari khana. Te kaba thait ka vlog ïa ngi ruh. Ka vlog ne. Thait. Ka jingvlog te. Shu don bok ba wan na ka scooty, hynrei te da ka kali te la kut beit. Ym poi ïing shuh. Jar te bam. Ma. Ïa. Ïa na. Nai phong ruh ne ïa. Ap da leh style ne. Hello paralok, te ngi ong ban leit shim gas, ban ine paralok, te ban ba i slem ban mih. The dress, make up. Dei da. Make up. Tor la mih. Dei da ba make up. Yes. Ne. Leh bha briew shuwa ban mih di. Kumno kumno. Ta se. Peit i se. Donkam. pan leh kita ki bhabriew ki. Ka helmet sa kawei, shano? Don helmet, ïa, don kam helmet. Don kam helmet. Ïa, chal. Ïa. Ap se jai jai. Atla. Chal, hut. Ka ïa tu. Ski. Khang phi ka gate. Kane. Oh, kan. Chal. Ai, ba ïa phi jong jong. Te briew ba ïong te hap. Da ko ba ïong. Chong dang dang la. Bai wan. Te, te, te. Katba bi ngi dang ni ka mut vlog beit mo. Butterfly Museum. Hello paralok, te ngi la poi hangne ban shim gas. Nang ngi nang ni. Shano, shajrong ne. Hani ni ni. Shani ya. Shajrong. Kala. La poi hangne jrong pat de shu wan shong kai beit ni ma. Ha. Mo. Chim noh. Gas la poi mynta pat tau chu. Shongkai ni time pass ni dia. Tu khana shuwa shipang. Kai tu building. Apa ni ka? Titanic em kane. Titanic. Vlog ni mi ïoh nang ni. Ni hap shim na po kola party. Ni balik kai. Ma. Ya, ya. Jok te ngi la poi hangne po kola party. Ngi dang ap ïa ka gas hangne. Ani ka ïing kane. Dang leit tu i bahieng. Bahieng mo. Bahieng dang rung shapoh. Tip mut ong rung ruh sngewkumba don ksew dia kumno. Don em ksew. Ksew trai shapoh bat tikna re. Ïeng sha niabar. Ïa ap. Ïa lait ka doh jimam jimam te la kut ta. Ïa ap sha niabar. Shano. Te building na. Kano? Te building te. Te, te. Ni sha hiong ka jahaj na te building jahaj te. Ka te. Hoi, ka long kum Titanic, Titanic. Ka wan kumtu ka rong kumtu kum ka jahaj peit ni shini ka sait ni shuang. Kum ka la ka na sa. Ta kan por dang rit ni ru um sha dang ïa peit na ïa ka te. Ka la ka na tu building bali na pok kan. Kum ka tum sha tu thik kum ka jahaj ka long te. Ai te. Ka te. Ma. Hello paralok, te ngi la dep ïoh ka gas, te ngi ong mut ban ïa leit noh. Ine, kane ka gas, kata ka stove, ni pat i dang peit phone, te ïa noh, ngin ïa leit noh. Ngi la dep ïoh, ngin ïa leit noh shi. Chalo. Hello paralok, te ngi la poi shi ïing. Ngi Nang ïa tiew sha. Kane ka stove barim. Na ïoh na ïa, na ïa wala ma. Na ïa wala. Ine. Na ïa stove. Ta, jai. Dih sha khadduh ha kane ma. Dih sha khadduh ha kane. Ine dih sha khadduh kane. To ba thymmai te ha shet na dong eh. Shaw. Shaw ni dong eh. Shet momo, shet fried rice. Chicken chilli shibit. Awa. Mama shibit. Wah. Gas thymmai. Dang tiew sha shuwa nga ine. Nga ong ban sum sha. Te an kun ang ni ïa ka vlog. Te like, share and subscribe. Bye bye. Let's go. Yo, I'm like an addict.